Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium, ka Dukan ki tiar kilan met ka babhatam, hakador ka babin. Ki Pulit Jong Katanat Fire and Emergency Service Nongshong Minta ka Janbit ka Arpusan Tarik Urumpang Arajar Arpuway kila yok say ka way ka met yap jong way Rangbah ubangam Jyllop hakawa Nonbah ya ubada tip kerteng kumu asli patau henry pulai senem kerta na upper new Nongshong kinongde dukan sha ki babu dukan hasanda jong kani kawa kili yatho bakim shim la yo I satya yo new Rangbah ba unhap na kanugono ka jaka Hanrai kili yatho bakila Kyndit katla katyai habakili yo I panban yo ubreu ubadang yaksa banjingi hapo khanang ban yo poi sharengkau Shushu kili yatho ru namarbo uneu Rangbah ulahap hapo kawa hakapor bala kemdum kilong kemi ki bayo I yakani ka jingjia kili ya pertasla ban panjing yarap ne kipaj ba Hanrai kat banda poi kipaj ba ban yo sei yo neu Rangbah ulangam Jyllop hapo kani kawa bat do ai sindon yala ka jong ka jingim Kat hado bala penmi yakane ka khubor ampat shim lala satya bantip naka ei ka daw ba uneu Rangbah ulangam Jyllop